can try the snap the jomi. Hallelujah, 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 try. Just sing it one me up, nothing to me pa. Me play calenti, judgment real when you're in power. Me up, nothing to me pa. Me play calenti, judgment real when you're in power. Hallelujah. Tôi lấy bằng pertama jam yang saya isian. Hallelujah. Where lie? Hallelujah. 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 Amen. Kini kalau ngesngi bau utrai lah ahingi. Ngangit skem. Kaya bau utrai buah kedanut jonga man keren. Manya samlang berkabalang. Kanlong kaya keba. Utrai unle kaya keba pla pring jongi. Bat kan produk ya ka jingim jongi ke ka bangin day ban le ke ka ba ublay ubu yangi ni ka perthai ban le ladangim tip ya ke ka bangin day ban le ngilong aimlessly yong kum katuk makan mau I pastor tiu la kren pang ka vision ka jingi tu pau ubam don ka jingi tu pau tip siya ibon lej. Ada fikli ubriyo, tani ka briyo. Kiba siyang hakali le ka boss, kiba lej jing lej pinkli ki. Siya no pin lej. Tada kiyong tip siya ingin lej. Pinsong kumno. Wa, hapila siyang hakali tip mo siya no pin lej. Tip siya no pin lej. Pinong kumno siya pang to briyo. Udan jing dunay man. Tani ka ladan ay jing ja, ba tip siya ibon lej. Mga mapir kalong kumju. Hindi man tip siya nung ilid. Hindi man tip kabakumno ka jingim hindi man im. Habang ipet ipay na ka gospel katkum Lukas kalunong nga basaw kadukot ka ba ngila man pet pila ang pinilang to. Ini puli lang gini dukot. Habang ipuli gini dukot Kidon ki bau blay unkran ningi hagani kasngi. Laban pni mla to. Playo ay gitu kon. Tungili ban play lang man yapet. Saulunong dukot ka ba khat riyo ter ngini puli. Ulawan ru Nazaret hakaba la pensan penerang ba ayu tiu lalet rung kumba ujule hakasngi sabaton hakas senagok bad ulayeng jot ban puli la aite hau ya ka kitab u Isaya unong itu lupa bad habaw la plit ya kata ka kitab ula syam ya ka jaka hakabalat ho khot ka bakat pra umanse mutrai uhanga naba ula pensle yanga yakaban yalap yaka gospel haki beduk ula pa yanga ban penbena yaka jing pelat haki balaset pendi bat yaka jing penpet pat haki khmat haki bamatla ban pelat no ya kibala ban kasitom ban penmena ya kasnem bapdiang hun kajong utrai ti ulakli ya kata ke kitab bat ula ai no pat
hau basumar bat ulas syong degi kmat jong kita hagata ka sinagok baro kila ne au ulas dang tiban ong haki hakane ka sngi lapan dep yakane ka jing tho haki skor jong pi baro ru kila ya ro yu bar kila sngo kundit namar kita gikten jali jo kiba lami no nakasentur jong kila ong ru uni long ukon u Joseph taili ban pha shu tra ki jing duai sai sen pan bo train kreningi kani ka ski trial blay ukpa jonga ngiwana khmat jong me mi kwa ku try men kreningi ku try kani ka ski lembaga ktin ka jong me shimtino yanga yangi lang iwepi we ku try ba men kreningi ku try ta ka ktin ka jome ka try ba shikan tin na me ka try ka pen kalai ka jigim jongi legi khmat maganjam sim jongi skor manjam sim jongi mangin in yo snow donut ka jongi ka try mangin pedyang ya ka ktin ka jome shimtino ne ka por ni aitino chme aga ka teng jome Jesus ngi duai pan amen hagne u Jesus rung shapok sanagok ha Nazareth bod upuli na ka kitab Isaiah nrupuway kalanong kot waning kong bad kabaar badak jing seluruh pun benapat ba bad uang kumne hakane ka sngi lapendep ya kan ka jing tho haki skor jongpi kini ki kentien ki bau Jisu kren daladi uang lapendep ya kini ki kentien haki skor jongpi leni haka jing yo snow jongpi menta ka sngi lapendep kini kim long tang ki kentien jong jing pen bana henrei ki long ka jing ye tho lupa syapang ka jing im pat ki kam ki jong Jisu ka ei bo un le ka ne ka perthai ki long hakum ki por ki mentang yo snow ba ki por election barobor yo snow ki manifesto siong ki manifesto jong ka do kono ka party bat kita ki manifesto jong ka no ka party ki pen pau ba ki hab ban le ye kai ka ba ki la tho ke ka ba ki la pen bana ki de ban le palada kim le kum ta ngila ban wat dong ban mudoi le ban kren persya balai kim le kum ta kane ka bau Jisu upule ka kitab Isaiah nrupuway le nong ushim ban habau upule ka kalalong ka manifesto ba kenjab le ba ka mission ka jong Jisu hakane ka perthai ka product ya ka jim ko jong Jisu ka ai bon le hane ka perthai bat pindapet baro ka ai bala tho hakane ka kitab ka highlight ya ka jinglong ka jong le ka jim ka ai bo Jisu le hakane ka perthai ka jingkli ka long mentangin ya kli ya de kamut ayu yang ipat hakum gini gipor hagini gipor kamut ayu kata tani la man pet jelio menta ke ai ka bajak to ko pol ni ke ai ka situation ka ba habau Jisu krani gini kintien lakhot yang a de pi bangin long ku mu Jisu kata ka dei ka jingkhot ka bau blai khot yang a de pi bat am lat weiru nang ta nakata ka jingkhot kitu baro ki bla priang utra Jisu pat gitu ki baro ki ba ong yel di bagi dai ki Kristan ka jingkhot ka jong blai ya phi bat enga ka long mengin long ku Jisu ka jingkli ka long hatung i long shisha kum ta hatung i em shisha kum ta kumba ka mission ka jong Jisu ka long padaladi hi ulapun bana arajas ne menshwa daladi upun bana kani kadai ka jingem ka jonga kani ka ei ka bangan le kumbang ong ipi biang mene hagabaning kong bakaktin jong blai ka ong ki proverb ar kundai nong khat bakat pra hagabom don ki jitu pau ki brew ki kenterno ya ka adong handrai utau bo sumar ya ka an suk utaken kamut lada ngim don
yaka blueprint, ngimdon, yaka vision, ngimdon nga jing itupaw. Ngin saya at bakla. U Jisu, ula panihingi kanuksa. Bal udon niya kita ka blueprint, upan uple, hanta, ukran niya kita ikentien. Kini kita ikibangan le. Bal uong susu ba, ya kini lapan dep, ya kini ikentien kibangakren. Kumno siya pang jong piwat jong hatong idon, ya kata, ka manifesto, ka divine manifesto. Kata ka mission, ani kata ka jing product, ka jing ka jonga ba jong pingi don ne em. Neng isu em nakaway kasngi, kumju, came and step, bam, leg tray, one pie siyeng, bam, don hayeng, katukan ni tray kikam kijam, tia, kumta, sngi, man kasngi, kaway kasngi, imdon ay hato ka jing imjungi kalong kumta. Ihaban sungutu, bangin syai bah, kamot ayu kata, abang ipet, kamot ayu, kani kaba, ujisu ula keren syai kedar, ula ne ula batai yangi, kamot ayu, bangin le kamta, pihaban sungutu, hagani kapor, kaya kaba ujisu, ule hagatu kapor, urung haka senagok pat hapdeng jung kata parobor senagok sidon gajing pule daga kitab bakhoj pat habau Jisu pule kitab bakhoj ukren pat fidiban su thu ikne gawai ka background kolong ba fi ka Nazaret ka snong Nazaret kadai ka snong ka ba kibriu ki iben yung to por bat ki ong ba ndoni ei ka ba ban mi na Nazaret u Jisu udai unong Nazaret uwan na Nazaret. Parhadin bau Jisu upuli gini kitin uang lapan dep ya kini ke jing tho baro hagi skor ke jong pi ki breu ki asngau kendit kumno kala banlong kene dan ki bakran pen kyong uni umde ukon jong Joseph ukrani kita ki ai kajing bom langit don kajing bom langit don ki wipat ki ba kilingo ki so kendit ya kata kajing keren jong nomor kajing itu lupas pang Mesaya hakari Israel ki kon Israel baro ki tip mat ki kmelenti ki up dik ya kajing wan jung Mesaya bat hadu mentamen ne kidang up hi ki bon ki jiu kidang up ya kata kajing wan jung Mesaya arajars nem menshwa u Jisu has synagogue hapot Nazaret u yeng upun bena boduong kata kapat tho syapang Mesaya lapan dep hakane kasngi ban ongno banganga dei uta Mesaya ubau Isaya ulai tu lupa plainly kaba syai kedar ukren kaba syai kedar ukren boduang kini kikitien borok kibala kren cipang jonga nganga dei manga utau kajing pendep jong kani jing itu lupa ngadei manga Mesaya hang ni ngine pe katukat ni kita ki kumong biang epi ka manifesto ka makan jablay ine pe ke ai kata ka blueprint na kabanta jong pi bat jonga Lukas saulunong khat pra bat khat kanda ngin puli biang u Jisu wong umensi mutra uhanga nabaula pun sle yanga yakaban yalap yaka gospel haki beduk ulapa yanga ban penbena yaka jing pelat haki bala set bendi bad yaka jing penpet pat haki bamatla ban pelat nyo yaki bala ban la shitom ban penbena yaka snem bab tiang hun ka jong utrai santli kimat kibakong san jong ka mission ka jong Jisu santli kimat kibakong san inepet haki ni sengi kabaningkong banyalap yaka gospel hagi baduk kakubor kababha kabau Jisu uyalap hangni kaktin umlek ong ba banyalap yaka gospel hagi baduk
Barabor bang ipet. Bun ki beriu. Kamtam ki beduk. Ki baduna. Ki babit batoy. Batem nong ki kam ngap hai ke gospel. Ki beruspa. Ki badan bor. Ki basumubyang. Kim juda kam ngap ke gospel. Hang ni kak tinublay ko ong banyalap ke gospel hagi baduk. Wadu jisuru. Amsyam la tengkai ke gospel. Tang nang kamta ki beruspa. Tang nam tang ki badan bor. Ke gospel kalong ya baro. Amen. Baru udah mention Jisu udah batai syai kedar. Bang ke gospel anyalap wat hagi baduk. Ki baduk hang ni. Kam damut tan ki baduk. Hagaba kenja do hangre ki baduk, ki batrang, ki basliang, ki balong in one. Kamot ki badon, ki baduna, ki basnow duna yala di. Kita ke gospel kalong ya baro. Kabayar ban pen bena ya kajing pelat hagi bala set bendi. Kata kadai kawai niki manifesto dan kawai ke mission ke jong Jisu ban pen bena ya kajing pelat hagi bala set bendi. Kajing pelat kawan hagi babon rukom kajing pelat. Kabakan jaman sim pada hagi jing sngau jing berkat ke jongi pada kabakan jado baru Jisu wan ru ban penpra ban penpat ban pendekut ikan jeri baro jing te jing kom ikan jeri baro hagi jemut berkat kiba kenjaman sim kiba kenjado Jisu wan ban penpra ban pendekut kita baro. Amen. Haleluya. Kabalai bat ya kajing penpet pat hagi ba matla kane kamut am tangi khmat ki bakan jadwa maru Jisu haka jingem jongu upun khia padi gitu ki ba matla ki khmat hanrai upun pedru ye gitu ki ba ki jingmut jemberkat jongki la dum laka ki khmat bakan jaman sim jongki la buri laka ya ki upun play gitaru udan kabor ban play ki kabasau ban pelatnya ya kibala ban kasitom kajing pelat na kajing bamhok kapop pat kajing sneu baro kalong ka benta pedeng bat ka donut kajing blay. Amen. Ban pelatnya ya kibala ban kasitom kebasan ban pen bena ya kasnem bapdiang hun ke jong utrai ban pen bena ya kasnem bapdiang hun ke jong utrai ngaso kat mangarang pen kre ya kene kajing kren ngaso monong ngaso bo bleu ong ingi bakan ni kalong the favorable year of the Lord kata kasnem bapdiang hun ke jong blei kane kasnem kalong kasnem bapdiang hun tadapi nget ya kata ong amen kan long kumtai pi ki bakra binja kajim jong pi kajim kejongi ki bakra binja how new snem menta tamar ka day ka snem bapdiang hun kajong blay. Amen. Habakran ya kata ka snem bapdiang hun kajong blay ka kedo habau Jisu ukran ya kata ka the favorable year of the Lord ukran ya kata ka snem jubilee lani ya kata kajing rakhe kajing pelat kajing pentemai kajing map kajing sedang bertemai ukuran ya kata kajing pelat kajing pentemai ukuran ya ki bertemai kenja ukuran ya kajing map jong ki pop ki ram ki syak ki jongi baro haus nem jubilee kadon kata kajing pelat. Amen. Haleluya. Jisu hakane ka klimat shimla puli tangi kentien na Isaya hanrei ong daladehi bangadon hang ne mentah pat kini baro ki kentien ki balakren mentan ki kren sepang jonga pat ki kren sepang ke ai kabangan le namar nga ngalong Mesaya jongpi
Haleluya. Ujisu ulang ublay. Pada ujisu apa ukuran tok syukur. Mana nilayo kendian. Haba yalam mangni panong ba ublay jonga ba jongpi ulang ublay ubam syukur. Hebrew Henriu lenong dekat ke bakat prak ba. It is impossible for God to lie. Kalong ke bamla ba ublay untok syukur. Kalong ke bamla. Bat kani ke dekat haga Bible kalong ke dekat ke the central lani ka papedeng do jong ka ketin jong blay. Nomor ba dan ngakli ko sing dan yakli perlok kai ka verse na ka Bible ka crowd do ka dan board do ka dan ki ong Yones lai kan de no ba blay la ka ta tai pertai bla ai tino ikun la kamarwe we bangai unum jot chun re nyo jing mam jukut hot kalong kata ka bang kalong ka powerful ka dan bor kata ka dekot henrei la pen shom long rim hakani Hebrew Real khat pra. It is impossible for God to lie. Namar kalong kabamla bayo blay syukur yangi. Kemot lada ublay syukur kemot John 3:16 kalong basisha. Dia lada ublay syukur kemot kalong kabakam kai. Henrei aingo ublay. U Jisu bang isakri. Ukraini gini kentien. Palada akran langi baro kamtang bapet yang lari bapet yang kini ka kubor kang kwa manong. Tada pimpat nget yu trai Jisu bau de Messiah. Tada pimpat nget yu trai Jisu bolong trang nong penim. Daladihi u Jisu hakani ka gospel. Lukas Saul nong dekat ka bakat pra dekat kendai ter wong ngade manga utau Messiah. Kamot mengadai utau balapan selek jong blay ngadai manga unong penim jong kepertai baro nget hanga padu Jisu ubalong ublay umla ban syukur kadai kejing shisha. Amen. Hallelujah. Kejing keli kalong menta kamot ayu nak menta jongi pan kamot ayu nak menta jongi kei ke jingmut jong kini ki bau Jisu lakren kamut ayu yang menta hakani ka jok jongi menta warla ki jinglong jingman kilaya pher na ka por ka bau Jisu kren kini kentien henrei ka jingdon kam kidang long kumju ka jingduk ka jing syak te marau ka jing matla bar kajing syale ben kidang penshitom ya kibriu mentaru kelak mane pher menshwa hakapor bau Jisu yang hasanagok pan krani kini kentien kelak mane pher kata henrei kai ka ba kijing dong kam jong itu kibriu tu kapor ba kijing dong kam jong i mentan ngidang sa komjo ngidang sa te sa kom hakapop ngidang sa te sa kom kajing pan pen ngidang sa te sa kom hakijing mlin bas neo ngidang sa te sa kom hagi bor kejong ubaman boro don kam kajing pelat yang abadipi. Amen. Don kam kajing pelat yang abadipi. Kaya kabau Jisu walaupun benar pada ya ke mission ke jongu ya ke kam ke jongu bar kum mangal ongi pina do mene ka jingkhot ya phi ba denga ka de ban long ku mu Jisu ya kani ke khubor ngal ai ka title jongka lani ka phang pedeng ka bangakwa ban kren kani ka por kolong ka jingbot ya ke denjat u Jisu ka jingbot ya ke denjat u Jisu kamot iyu yang amenta kamot banga ngade ban but ya kita kinuksa ki bau Jisu ula prut dak kai ka mission ka jong Jisu hakne ka pertai menta u Jisu don shu hangne pertai kamot hakaba kenjado umyang shu udon hakaba ka jaman sim happy bat hanga do mun sim ko jong blai hato ngindang beteng ne em ya kata ka mission ka jong try Jisu hakne ka pertai
Lada piong, wa pila pedang yung try Yesu, pila ikikistan, kinang buot yung try Yesu, hato kata ka mission, kata ka kam ka jong Yesu, dang beteng nem ka jong pi, hato ngidang le nem kita kikam kibau Yesu le, ka jingkali kalong yang apa dia pi mentah kasengi. Kumangiong kani kasnem, ka jing pedang hun, kasnem bo pedang hun kamat jong blay, hato kani kasnem. Ngin im kumju ko mangilong mensyuane ngin penkelane kasyong hanga pada pi menta. Don kam. Ladang impat le. Ladang impat julong kumni. Ngin kut jumut menta kesengi. Bangin but hagita gidin jat ke jong Jisu. Amen. Ngin but hagidin jat ke jong Jisu. Commission jongi. Kaya commission ke jong abat jong pi, ngilapet menes pang commission ke jong Jisu, nrai kumno syapang jong pi bat jong a. Kaya commission ke jong ipan. U Jisu la pla, uang kumne uang umen sem utrai, uhanga nabau la pen slek yang a. Kumba ya u Jisu la pen slek do men sem bukhoi. Ban la pen dap yu da ka bor ke jong blai, ke bahak le tam. Bat kumta Daka bor jong musim ko ulapan dep ya kata mission ka jong bala bu hangni ka pertai. Kum ta ya pibat yang ngaru ka ketien jong play kam ki apostol kalau nang banding kong khot bapra. Uji sudal de wong pinyot yang ka bor anda lawan musim ko bat pinlong kinong pla jonga. Pinlong kinong pla jonga. Kamut kumno kata kamut ba ngi mga pano pi la pedang yung tra Jisu ngi pedang ru yung musim ko ngi la pedang yung musim ko bat dakata ka juga bor ka jing masle jung musim ko ngi la ngi dei man le yakini ki santli ki benta ki wa Jisu le ban nga kren syai kedar kani ada ngimle kumta kamot ngimlong kinong bot ba shisha jung tra Jisu in kli yala de in pet yala de mentarski. Ladang iong ngilong kinong bot jong try Jisu komot ngi hamle komale mau nong bot mut kumdo. Haba ule unong yalam ura kakti ngira kakti. Haba unong yalam ura kakejat ngira kakejat. Haba unong yalam ngi syakamon ngi ya syakadiang komlong ta. Haba unong yalam ngi syakamon ngi baro syakamon syakadiang. Jisu wang kumno santli kini ki mat bukong san haka manifesto ka divine manifesto jong Jisu lapan ingi syai kedar kada yang apa dia pi bagin buat dia kata amen bangin buat dia kata balada impat kut jingmon ilene impat sungut ho lani ngila manong kum walong tu breu mene bang akli syano binlet ngam tiap syano ngan let mentah singi pitip syano binlet ngin batai nakaktin jong blay syai kedar ke ai bangiri banle. Amen. Commission jong ikas dang daga ba itu ba amdei daga bor jong i henrai lemba ka jing penla bakan jablay bangin pendep ya ke ai bau blay lokot ingi banle ni bertai. Amen. Am daga bor am daga buit kaktin jong blay ko ang rei dumen sim bakhu jong blay. Ginum lah man le da kabor jugi. Amen. I know you try. Bangim la man le da kabor jugi. Adang ila ban le da kabor jugi shimet. Kamu ngila kop. Ngila sarong. De mga bale. I know you try. Badai kajing pensyat bor jong try. Kajing ai bor jong try. Pangingilong kum kita kaktin jong blekong mapi pilong gisde pom jonga. Usdi ule kumno ule hi usdi don kam ke don kam kakti jong unong pat ya pom na dong kakti jong utau bo don kam ya usdi ban mat ma pi ban manga pilong mi tagis de jong kajing ele ka ba ublei ula ban don kam to tip ni ka wai ba ladang ilawan ra la habangin wan ra kajing kala bangin wan ra kajing shisha hangane ka bertai ublei un pun kam da pi ban nanga ublay unong penengkam dano panum sutu bakla ki angel kilong banirap yangi henrai para beriau ngihap yang lap ngihap keren mga banopi amen ublay kumalong hagapor
haulum Sinai hakapor bu blay wan ki kon Israel ki tieng namar kimla ban sya ka buram jong blay ka bakrao do kata ka buram jong blay ki tieng syap tieng kalong kum purthat ka sur jong blay kimla ban snap kyong kren mo Moses nam ta jong i don kam ubrio ubala ban kren nam ta ubrio nakamantau blay di mapibot mga bangin kren kay commission kapaningkong jong abat jong pi kumbalong Jisu yalap ya ka gospel hakibaduk amen lakot ya pi bat nga banyalap ya ka gospel syakim benriu baro Marcos kan riu kot ka bakatsan ka ongumno ula ongru haki tolet syak pertai baro patu yalap ya ka gospel haki benriu baro hato kata kadai kikintin jong Jisu daladi uang pag kini kikintin jong Jisu kidai ka hukum mendai ka ong mendai manong ada pila so bahasa mo syalap si mo ka gospel Jisu mo ngumta tela da pidon por mo da pin plat por si da pidon por te so bahasa yalap yo gospel kamdai kamta uang ngumno kilet syaka pertai baro bato yalap ya ka gospel amen yalap ya ka gospel ya apostol la kren mangin kene kentet ya kimen semi ka boko do no setan ka ketijung setan ni haban le kumta ni haban le kilet syaka pertai baro yalap ya ka gospel syaka benri baro Matius arbusan nanong kot ka ba live sound Thiên trong lễ của ông niệm cầm ngọc bạc lan để làm xuống một số ấy Hallelujah Hallelujah Jisu haba udah nang nek pertai uju pensri melodi bat kita ki baduk bat kita ki ba lakentaj Jisu pensri melodi ho Matius arpusan nong kot walai pusan ado saupo bila ban tho gitu Jisu penyadai bat ki baduk hukum ya ki ban ai bam ya ki bat khan ban penkup ya ki ban lengkoi bat ban sumar ya ki basya kentaj wong ladang ile ya ki bakum kini ngile ya Jisu hi ngi syakri ya Jisu hi ka ketien ka jong blai ka kren syai kerarang ni lafi pulai kini dekot punya iang tu maka uang kadang ngajing punya per hapedeng kita kilang brot bat ki belang kadang ngajing per punya per hapedeng kilang brot bat ki belang kiai ngajing per hapedeng ulang brot bat baru belang hakane ke konteks kita kibale ka ketin jong blai bat kita kibamle ka ketin jong blai kibale ka ketin jong blai kidai kita kilang brot dai kibamle ka ketin jong blai kidai kiblang bat ka ketin jong blai kong bang andan ka jing penya pher anta bat ani penya klat hapdeng kita kilang brot bat kiblang ngapan mo pingi os ngau ke wangi di banle ka ketin jong blai kong khilap ya gospel syakiban riu baro ladangi melap ya gospel kamot ngilang kumno ngilong ki bios ngau handai ngimle ladangi mle ngilong kum ki blang ki mamle pat ka ketin jong blai kong ublai kan tat ni kita ki blang kata kadai ka ba ngihap su thu ka jing yalap ya gospel ka jing pun benar ka gospel kadai ka jing ke clear jong pi wat jonga kumno ka pertai kan yo sngau kumno ka pertai kan yo sngau sepang ka jing pelat kumno ka pertai kan yo sngau sepang ka jing penem ladangi nyim let ban plai la ka jong suntur ban kren ya ki ban ya thu ki sepang ka jing pelat ngakwa ban kren ha ka ni ka klimat ni ka por ki bon habangi kren sepang kamtama India yang kren sepang ka anti conversion ka ba ngimbit ban penkelan niam ya kiwe pat kibam day ki kristan syaka jinglong kristan ngam kren ya kan niam ngani kapor ngim kren ya kan niam dak ba buram ko ban kren ya baro gijat niam wat le si bila ban yo snow lemba kan ka social media ka YouTube bila ban yo snow kam day ka jingelap niam
Namar bun ki Kristan ru, ki balalong niam Kristan, ki badan na ki balang ki per. Tada kimpat pediang yau Jisu kumutrai budong pedim jongki kila bandu ya kabeneng. Tang ka jinglong niam kamla ban wanra. Lani kamla ban pedim yangi ngidon kam yau Jisu ka jim jongi. Ngingim ban kelaniam yunu henrai kadai bangi pen sngau ya ki priu. Lada pi hakaniam jong pi biso bakata kala biang dakadonut ko khoi baro pi kali ladi hato anda pi klat nang ne ka pertai pinyo nem ka benta beneng lada pi le tane pi yai hakaniam gorkom jong pi biso pio e kata ka benta beneng bahama pi Hendai lada pisu tu, pidang kejing penrem pisu tu, bang em ngamla kaniam kejonga kamla banai yai ujisu ulawan sini pertai ban yap nam tajong pi berjonga ban ai ngi kejaka habeneng ladangi pediang yau ban kelaniam ban pediang yau Jisu kumutra banong penem jong pi kata kadai kajing shisha ban baro ki penriu baro ki priu ki don hok ban tiap ya kajing shisha bau Jisu ulayap halo kading pena ban kit iki pop jong pi wat jonga kadai ka hok jong pi ba pintip ya kata kam dai spang kajing kelaniam ne kajing bam kelaniam ndai kadai kajing sou scam mangidon kajing em bam jukut ne ngim don kajing em bam jukut ha kajim jongi kata kadai ka bang ha ban kali ban wat phai ladi ujisu wong helap ya ke gospel sekim driu borobat kane ka mandate yangi kane ka way ni kita ki santali ki manifesto ki bau blay ula bu halor ka jigem jong pi bat jonga man ya lap ki gospel ha ki badok kamot habang ya lap ki gospel am tang mangi shong ki ublay un kurgui bi habang i bagi dan kam ki jinong kam ka bakan jado ngi haban ai haban ya rap ki wat ha ka bakan jado ru kata ka jingmut ka shisha Commission jong pi wat jonga ka kentum ban let keleng sodong ban wat ya ki ba sha e no ben bat ban long ki ba dap ka jing isnai ban ai ka jing rap la ni kinu ki lat jing rap bat ban ye thu ya ki chipang ka jing shisha ka ba kan jaman sim divine truth ni ha ban let kata ri ka kamram jong pi wat jonga ka ba ar ban pen bena ya ka jing pelat ha ki bala set bendi pen bena ya ka jing pelat ha ki ba la set bendi la khot ya pi wat nga banon ra ya ka jing la lut na ki pop par ki jing kerni par ki jing ban ben baro ha ki brio ma pi ban manga ngi don ya ka bor ban pen bena ya ka jing pelat lut amen ngi don ya ka bor bangin pen bena ya ka jing pelat ya kita ki bala set bendi ki kita ki bala set bendi kita ki bala syate ha kita ki jing mlen basnil ha ki jing deep wide ha kita ki jing ken kerni ka jing long ka jing em jong ki de manga pa pi ban pelat amen ato ngile ne ngimle ne kata kumman pen kelma ngi am dei da ka bor ka jong ka jong pi ngimla ban pelat ini no ngimla ban pen kelai ini no ndai ublai ban pen kela dei manga ban pi ban ong hoi ngadon nang ni try shim yanga habang ituai ipe ka pertai ka jot ka pertai ka sneu ka pertai ka bon ke bersneu pi tuai ken ndai kim ju tuai pat try nga ngadon nang ni pha yanga ai ngan long manga kata ka solution ai ngan long manga ka jubab ki brio ni borobor ni tuai try ta yu tu try le kam ta ni kham duna ban duai try pha yanga se try ngadon hang ne try an long ngau nong pelat an long mangau bon rai kata ka sur jong jong pelat ki ha ka kerteng ka jong Jesu nan keren ka jong pelat ngidi ban long kata amen ngidi ban long kata ka ktin ka jong blai ka ong Yohanes pra lai pun reu naman kata lada ukhun upelat no ya pi pin long ki balalat no da shisha ngidon ya kata ketin u Jisu la pelat
mga mo pi gibeteng ni katakan mission ke jong Jisu ban nginong lapelat yang gitu bala syate syakum hagi jumlin bersnio syate syakum hakapop syate syakum hagi jinglong gitu harukom de mga pi nonra ya kata jing pelat amen ngidon kabor tongin pe ila dia menta wat num pe ba pilong ki batolot bun sen apeng jungi ngisit sya penrem nomor ba ngiru ngisau tu bangilong hakata kajing penrem ngikum bakla gidan gidan kijing tulat kem gibriau hanrai habangi ngila pediang utrai Jisu kajing jonga bajong pi walang gidan kita kajing tulat hanrai lembah kita kajing tulat jongi upol wong kumno doi lai sien yau tau sya hakambet jong syamlat hanrai hatau kenyo kajing syakri jong utrai uyeng uyale kuang nga have fought of good fight of faith ngalayale kata kajing mare kaba labu hakmat jonga ngamare kata karis syapang jong pi bat jonga wat num syakting wat num snow wat num sultu bakla banong bat namar bangat long batolot ngamdei ban yalap ka gospel ngamdei ban man kumno ladanga ngalong kumno ngalap nai kiwei ngamdei mapi shulong available superiang yang kena mandate ke jong try Jisu mentaksngi pediang yang kata manifesto ka bau Jisu nai fi mentaksngi hanga ban mapi unpa da kata kajing pa ka jong try Jisu mentaksngi pinlet penbena ya kajing pelat kaktin jong boleh kong no penbena declare just declare penbena kam dan kam mangin le kanu penbena api kiba syate syakum haka kerteng jong Jisu long belat lut kin long belat lut amen pingatnya me kata haleluya ngami osno pingatnya me kata aku kepalang amen ngidon kebor try Jisu nai kebor ngim Galatia san iwe ya ka jingla lut Kris ula pelat yangi namar kata tu yang scam patuan ai an riam ya pipat hakalingkor jinglong merau amen haleluya what ai an riam pat yangi kata jinglongkor la pelat yangi kaktin jong blek ong ar korin sananong khot ka bakhat pradu ar pho kila ban tho eka ad khot ka bar pho ko ngune namar kata ngilong ginong kitins im nakabentau Kris la kumba ublay ukur pa dia pi dangi gidwai hir nakabentau Kris tolong pi kibala penyesuk baru blay pe hang ni kaktin jong blek ong no pilong manga mo pi ngilong kinong kitins im kijong kitin sim nakabentau Kris sabha ngilong kinong kitin sim kay kata katin sim kay kata katin ngilayo kilet penbena kajing pelat hagi bala syakte hagi bala set bendi kata kadi katin kidi kitin jong Jisu mene kerba ngilay pulih bakata ka mission jong Jisu wang no ba uman sim jong blay ulong halor jong but kita ki santli ki mat ki bau Jisu le kita ki juga kitien wong yang imenta ngilong kita ki nong ra jong kita ikintien berhabang ra ikini ikintien nakabentau Kris kumbau blay ukurpat sap ka kitin jong blay kong kurpat de blay yang ngaba de pi ra se gini ketien kurpa dia pi menanga ra gini ketien amar hak ta ka ketien kedon kajing pelat amen hak ta ka kerteng ka jong Jisu dan kajing pelat ka ketien jong blay ko ba ublay kumbau blay kurpa dia pi badanga syum ai kani ka hok haki angel ki jong reu ai ka ni ka hok hanga barapi bangin yang ngin pen bena ya kajing pelat ngin pen bena ya kajing pelat hagi balas set bendi amen haleluya commission jongi kekentup ya kajing rap iki weipat ban mat ya kajing lat lut na kajing long merau la kalong ki kenjri jong kajing di drugs kenji jong kajing di kiat kajing di pun buat kajing syapting kajing itiblam ke bas new ne kajing bam hok hak emlang salang ngin pendekut kita ikan jeri baro mapi bat mga ngidon yang kata kabor amen ngin led
กันเละกำตากับอะไรกับจิงเป็นเป็ดปัดยากิบามัดละฮากิบามัดละละคดยังไงประเดี๋ยวพี่มันเป็นเป็ดยากิขมัดมันอยู่ยากับจิงชิชาแล้วเนี่ยมันเป็นชายยากับจิงชิชากับกันจามันเสียม spiritual truth ละคดยาพี่ประเดี๋ยวไงbangin buat ikan ni, bangin le ikan ni. Ar korin, Saul nong dekat ke basau hidup bahan riu. Anum puli lut pin sangap begini, kaktin jom belai kong ni ngalasot katukan ni, nak kaktin jom belai. Haki bau belai jom kani kepertai, ulah penmatla no yaki jengmut kita kibam nget. Manu penmatla yaki kemat, jom kita kibam nget. Ublay jong kani kepertai ulong syaitan. Ulah penmatla yaki kemat, yaki jengmut jong ki kemat ki jengmut jong ki kemui. Naba ublay ulah pensyai haki donut jongi kenang yakaban pensyai yaka jingtip ke burong ublay hakmat ukris Jisu. Uday u Jisu ubai bor ya pibat ngaban pensyai hikmat jong ki. Amen. Kaya ke bau Jisu la le ban pensyai le ban penplay hikmat ki bamat la. Kata ka ju ka mandate, kata ka ju ka hukum, kata ka ju ka manifesto, kata ka ju ka mission, ngihap ban beteng mengi, ngihap ngidei ban beteng mengi. Amen. Kaktin jong blai Matius sananong dekat bakat saw bakan rikong ngilong ka jing syai jong ka pertai. Ban penpau ya ka jing shisha bat ban ya lam ki wei show Chris. Hallelujah. Ngilong ka jing syai jong ka pertai. Ngilong ka jing syai jong ka pertai. Habadai ke jing syai jong perthai ya ke jing syai pinum la ban buri tada pitap ge kan syai kan pau ke jing syai pat mapi ban manga ngidei kata ke jing syai habangi wan ke jing syai tada ilong ibarit kat no kono habawan ke jing syai haka kamra ka badum kan no kono kandon ke jing lam lenti. Amen. Kandon ke jing syai kandon kajing pensyai ya ketu kajaka mapi ber mga walang ilong kumno kadang ilong kajing syai ka berit ne ka bahe compare nreng ilei kajing syai ngihaban pensyai yaki khmat jong ki badum baro ki bau syaitan ulah tamman la ki khmat jong ki beri baro de mga ban mapi bahaban pensyai hakani ka singim let ban batai kumno ngin pensyai pyak ban wat dalade kilat galenti kumno mapin long kajing syai nakamta jong ki badum Kibri war ki bahing basem jong pi parlok parol jor jong pi kibam tep ye jing shisha kibam tep ki ka khamat jong ki kadang ka dum de ma pi ban manga ban long ka jing shai ban pen shai ye ki khamat. Hallelujah. Hallelujah. Ka bau Jisu ula pen khia shisha ya ka jing mat la jong ki brio jing mat la ka ba shisha ka jing mat la ka ba kenjado na ka benta jong ki bun sin ujule kum tahu Jisu kabenta jong pi bat jonga kalong bani harap igi brio bani thu ning kong ye ka jing mat la jong ki ka jing mat la ba kan jaman sim bat bani lam ye ki shadow ka jing nget how try Jisu kata ka di kamram jong pi bat jonga ban law lo kita ki snor thapawan ki khmat jong ki bakin yu ka jing shisha ka ktin ka jong blai. Amen. Kadi ka kamram jong pi bat jonga lamba ki jing ikai jing selok ki jing yalam lenti ba ki jing duai pila ban yalam ki sya ka jing shisha kata kadi ka kamram jong pi bat jonga ka basau peladno ya ki balaban peladno ya ki balaban ka shitom lakot ya pi bat yang ban yang persya ya ki jing mamhok ban ban ya sa na kamenta ki basha leben ade kamram jong pi bat jonga habang yu yano ki basha leben ki basha ban ben ki bashitom kham daw de ma pi bat manga ban yang ban ya sa na kamta jong pi namta jong ki maika hanriu lunong khot ko pra ko ngnu to le hok
da ka ba ya kun persya ya ka jing ya per jat ban riu jing ya per jat ba ka jing sya leben kani ka khot pral nong prat khot ko ngom ni ula pni hame ku riu ke ai ka ba ha ti utrai wat ayu na me hanrai tang ban le hok bat ban e ja ka jing shisha bat ban ya le rit baru blay jong me kata ka de bo blay kwa na pi bananga bat manga mo pi ngina kun persya hakane ka juk menta kabun ka jing a per jat kabun ka jing saban ben kabun ka jing saban sitom bam day kabun kita gi kay baro habagi yesem kum kita kadai mapi ban manga paniyang ng tajongki amen Proverb life way kadkot ba pra bat bakandai ka ongum ni ngihaban long tuple yala ka sentur na kamenta uta ubam nang kren hakakam jong kita baro kat kiba la pensa kenja ka bakandai tuple yala ka sentur tu bishar hok batule ya ka jing bishar hau baduk bat ubak kerdu ngihaban kren nak benta gitu kibam la kren ngihaban kren nak benta gitu kiba syaban ben ngide manlong kiba yang nak benta kum kita kiberiu amen Jacob iwe arpunyo kajinglong rublay kabasngur bat bam tingit hakmat ublay baru kupa kalong kaneken banlet kmi yagi kon swet bat yagi riu kun thai haka jing sitom jongki bat ban rino yala de baklem to bria na ka jong kaperthai kamut kumno kani kamut bangin ke nam takiwe ngin don kata ka donut kabas ngosen ai nam takiwe khamtam habang yu bakilong kibre kibam don ka surban keren kimla ban pau de mga mapi banlong kasur nam tajongki amen pelat no ya kibalaban kasitom kata ka de ka benta ka basau ka jongi toin pet sa benta ka basan ka berkabakadu benbena ya kas nem bab tiang hun ka jong utrai benbena ya kas nem bab tiang hun ka jong utrai kumbah ka ni kasi ngale ya kata ban benbena ya kas nem bab tiang hun ka jong utrai ka ni kasi la khot ya pi wat nga bangin benbena ya ka jingai ai bat ka jing pendap jong blai man la kasi ka jim jongi kumbangong ni pi bene haba jisu ukran ya kata ukran sepang kata ka jubilee sepang kata hakaba gikun Israel kinget bah kata kas nem jubilee yo bala syak te merau pelat yo ba sakit ram pelat ye keram jongu kaju kurkom yang apa dia pi ngidon ye kata ka bor ban pen bena ngi pen bena ya kas nem bap diang hun ka jong utrai hagi benreu boro hagi ta gi bangi kenduk hagita kiba ya trailang hagi bayang basem hagi bayang baton jongi ngipen bena bat ladang ibat ngibo nut la nuino haba lada si ladang idon kejing bam map inuino ni map yaki ladang isu tu padon kiba syaram yangi kimla man siu kila persyang man siu kimla man siu lada kadon apa kadon jong pi kiba blai kurani pi map yaki ublain kurkui pi lada kadon kenu kaba pila ban le ban ra ya kajing pentemai dan ni manura kajing penkela hakalong yeng long sam hakajing em jono le ya kata penbena ya kata kasnem badiang hun kajong utrai kande kajing penkemau ya ke jubilee Leviticus arbusan nong kot kaba shipo do khatlai kaba peni ya kajing pentemai kakran ya kajing pentemai kakran ya kajing ai kajong blai borobor kakten jong blai ong haka koren Steve Paul sinong koren kabaar lenong kaban riu kot kabaar ka ong kumni namaru ong ngala sya skor yame
ha kaya badiang hun barkasngi kejing penim ngalawan yarap yame hakmi mentaken kata kaya badiang hun hakmi mentaken kata kasngi kejing penim kadon kata kaya badiang hun hakmat jong blay hakabau blay usyam skob ha hakabau blay umap yaki benreu baro kadon kata kasngi kabau blay umpet cuy ki pop jongi kadang kata kasih ke ba ucus dan ujiet ublay ban map yangi kadon kaya ke ba pediang hun khmat jong blay ban mapi ban banga ngidon yang kata ka mandit ban pen benai kani kaya ban pen benai kani kasngi haka jingem jong no ladang im pen bena tip kani kawai bakin long ibala syate kindang don haga pop jongki haga jing bamlat jongki namar ba pimpen bana mapi kalau kabadon kam hado kata-kata bangin sutu ikene gawe ba la ai hang pi badanga kata ka mat ka mission ke jong Jisu bangin continue ka mission ke jong Jisu baladang impen bana kila ban suyap le nei ladang im kran kin poi shaga jingjat bam jukut pat mangama pi ngin long kita ki bakit kli ya kajing yap bam jukut ke jongki ngin haban pen bana ngin hap ban pen bana ngi dei ban pen bana man kapor kajim jongi imla man shong klikti imla bangin chuhun kum tuhan rei kadai ya pi badanga bangin pen bana hallelujah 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 hak bakut no commission ka jong Jisu how Lukas how non khat ka bakhat pra khandai kalong kata ka blueprint le ne kalong ka jingpan wandur na ka benta jongi bat kum ki khun ki jong blai la khat yangi bangin ya lap ko gospel jong jing kermen hagita ki baduk kuma hagi breu baro la khat yangi bangin pelat gitu ki ba sya set bendi ki bala sya te hagi pop bat ki jing sya ban ben baro la khat yangi bangin pensyai ya ka jing shisha syaki ba matla haga jing long ka bagin kalong jing long men sim jongki tani ki kmat pagan jaman sim jongki bania sait na ka benta ka hok ban pen benai ka jingai bar ka jing pen thamai ka jong blai kata ka dei ka ba blai ukhat ya phi bananga ani ko pol ngak kom khat lang music team ka barang wanang sining ni rwai biang su jing rwai the spirit of the sovereign Lord is upon me sngap ba ka ni ka we ka khot Yones arpo khat ka ba arpo e ka ongum ni kumba ukpa ulapha yanga ngaru ngapha epi ujisu wang ta kumba ukpa ulapha yanga ban le yu kitu ki santli ki mat ulapha ban le yu ka ktien ka jong blai ka ong ulapha ban yalap ya ka gospel haki beduk ulapha yang aman pen benai ka jing pelat hagi bala set bendi pada ka jing pen pet pat hagi ba matla ban pelat nyo ya ki ba ban ka sitom ban pen bena ya ka snem badiang hun ka jong trai kum juru hu Jisu mentaksngi upha ya phi badianga haga de ka sngi kanungon na prem jongi angit scam tadang ai phi phin jiet la phim beteng ni ka mission ka jong try Jisu masong ka ta kalong ka mamdei nomor baro an prem jong phi ba jonga par kitu ka bio le snow pasngap ikini khubor kadai ka benta jong phi ba jonga to ngili ban yang lang ni ka por iwairu nginum laj nakata ka mission ka bau Jisu ula khot ya phi ba nga bangin beteng ni ka mission ka jong habang irwai ka ni ka jing ruai
Kadang kawai kebenta, kawau Jisu umpat pendep. Berkata kalong, the vengeance of our God. Kajing penhiar keput, kajong belai. Kasgi, kajing penhiar keput jong belai kampat wan menta. Kadang day kaya, badiang hun kajong belai. Kaya jong kajing penem menta kasgi, menta kipor, menta kaya. Pada day makalawan kaya jong kajing penhiar keput kajong belai. Mga panopingin yak ngindu no. Ay ngo utray, ba arajar snem mensyua, uklam ong. Man pun benar, ya kasgi kajing besar kajong belai. Man pun benar, ya kasgi kata kajing penhiar keput jong belai. Bat uong ngala pendep ya ka, ladau la ong ngala pendep ya kita. Kamot mangi, mga parupi, nginum tip ya utray Jisu. Ay ngo utray, wadang yay up hadu mentah. Udang yay up hadu mentah. Gidang don hakata kaya bab diang hun kajong belai. Amen. Gidang don hakaya bab diang hun kajong belai. Kadaya pi bad yang amenta. Mangin siyem yang negarai. Mangin long kita. Kiban beteng ya kata ke mission kajong utray Jisu. Kum kadak bab hiang bab menjur balai pi meragi kiti. Pira tak bab hiang ngabenjur. Bangan beteng ya kani ke mission kajong utray. Bola bu nak menta jonga ngan beteng ikning mission toin rai kini kajing rai. Hallelujah. The Spirit of the Sovereign Lord is upon you, because He has anointed you to preach good news. The Spirit of the Sovereign God is upon you, because He has anointed you to preach good news. Yes, Lord. He has sent you to the poor. This is the year to bind up the broken hearted. Yes, Lord. To bring freedom to the captive. Kani ka snem ko try. Kani kaya ko try. To release the ones and darkness. This is the year of the favor of the Lord. This is the day of the vengeance of our God. Of the favor of the Lord. This is the day of the vengeance of our God. Kat banginang ruai kum kajing duai su try. Spirit of the Sovereign Lord. Kajing mo na kadonot jong pi. Kajing mo na kadonot jong pi. Because He has Kay ka bang try Jisu lapan i. reach good news. Banle, kay ka bang ini banle. Kay ka ta ka mission ka jong i. Kay ka ta ka mission ka jong pi mo jong a. Ngin le, ngin pandem yala dia try. Because He has anointed us. Kula pun sle ya pi ba nga do mun sim ko jong play. Hallelujah. He will comfort all who mourn. This is the year. He will provide for those who grieve in Zion. He's pouring out His oil of gladness. Oh, instead of mourning, we will praise. This is the year. This is the year of the favor of the Lord. This is the day. It's the day of the glory of the Lord. This is the year of the vengeance of our God. This is the day. He will comfort all who mourn. He will comfort all who mourn. He will provide for those who grieve in Zion. He's pouring out
the vengeance of our God. Try Jisu ngiwan akmat jomeng ni kapor. Try Jisu. Kaya ka mission jomeng akan ni kapertai ka try. Mela pendep ya ka try. But try. Mela pak pat ingi ka try ban beteng ka try. Bangin buat lagi din jat jomeng try Jisu. Try ngadway na kamta jong ilang iwi baro try. Try ikut jengmut ko try, boleh dah kau way ke jengmut ko try. Dah kau pergi kongu ko try, ya ke jeng pak jom ya ke try, mela pak ingi ko try. Bangin buat, ngin yad, hagi din jat jom ya ke try. Bangin petengi ke mission jom ya, hagi ni ke pertai ke try. Banun rak ke try, ya ke jeng kelah. Banun rak, ya ke ta ke try, ke ya ke jom ya pen benar, ya ke ya badiang hun ke jom ya ke por ke sengi ke senem badiang hun jom ya. Hakane ka juk jongi menta, hakane ka por jongi menta. Try ngi yang ko try kum ka balang ko try. Ngi kloy ban le try, ngi kloy ban buat eme, ngi kloy ban yalap ko try. Ya gospel ko jome, ngi kloy ban penna, ya ka jing pelan, ngi kloy ko try. Ban pen pet ngi kemat ki maman la, ngi kloy ko pa, ban wadra ko try. Ya kata ka hok ko try, ba ka jing bishar bo hok ko try, ba ka jing le bha ki priu borok try. Ngi pen bana ka ne ka si try, ngi kot jing mot ko try. Bangin le ka try, ya kaya ka ba me kwa yangi bangin le try, ya kaya ka bangin mon yangi bangin le try, ya kaya ka mission ka jome, ablay, I can long a mission jongi, haga ni ka sing ka try, haga ni kaliban menta try, am na ka bor jongi, am na ka jingla ka jongi, ne do man sim jome ka try, kumba mala penchat bor yangi ka try, haga ba ablay mila ay man sim jome ka try. Baka try ngi yo e ka bor jome try, ban long kinong plasa ki jome try, haga ni ka pertay ka try, ablay jome try. Try ngi ro, ni mani, ni pan crowd ka tenga jome try. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Try Jesus ngi ro try. Ni mani try, ikmen ka try ngi ka try. Ngi dap ka jing kmen ka try bang ngim long shoot try. Kiba klem ka try ka mission. Ngim long shoot try kiba klem ka vision. Ngim long shoot try kiba matla. Ngim long shoot try kiba ya rumah. Henry ko try ngitip, kaya ko bang ban le try, kaya ko bang ban le try. Ni ay ngu ime, me kreningi gani ka singi ka try. Ni ay ka burom morsha me try. Try ni ay ka jingero ko jingmani siya me try. Try, hagani ka klimat ko try. Pen ko bor biang ko try, abla yay piway ko try. Daka jo ko bor ko try. Kabala pen sle me do man sim jo me try. Kaju ko bor ko try, me ay ngi ko try, hagani ka singi try. Mangin long plasa ki jong me ka try, able jong try. Nadu man ta ka singi ka try. Thank you, Lord. Kaburong mi ashi me ka try. Try gani ka por ko try. Me lakren ngi ka try ni ka singi ay ngu me ka try. But try sho ki patlang ki jong me ki kun ki jong me ki mi na gani ka jaka try. Don kar bat ki ka try. Yara ki ay bor ki ka try. Mangilapan long when plasa ki ka try. Mangilong kita pan continue ya kita mission ka jome. Ay ngu ime ya ka brom shime me ay ka borngi plat ngi da ka jing it jong me ublay ko pa. Ka jing ay jome try Jesus ka jing pshat bor jome man siya mukoy. Ay bikini barok in don kat pan ngi. Kum ka balang ko try. Mangi kum ki pat lang ki jome ka try. Kaleng sodong satlang ka pertai ki bakat kat pat ka keteng ka jome Jesus. Nado menta wat bam jukudru. Kapalang barok we ganong. Amen. Amen.